La banwan yale kai u Cristiano Ronaldo hakari India jongi kuble shibun yipi ki parlo lada pisngotanat yaki kubar sport hakane ka channel sngo bhaban subscribe like but share te hoy parlo hadin balade pan khalai yaki tim jong ka FC Champion League ka Alnasrr jong Cristiano Ronaldo kala hap hakaju ka group stage bat ka FC Goa kabade ka club nari India kumta kane ka jing yakai hakaju ka group stage kabu jingkermen yaki nongkershan na kari India banyo ban sakhi bat pe ia une uklor yale kai jong ka Portugal ba un yale kai ha India haka samo yale kai arjar arsan arpen reu hanrei ka jingmi jong Cristiano Ronaldo hakari kamlong ka batikna haka ba ki khubor ki thu ba ka jingite jongu ka kanthop yaki kendon haka ba yadei bat ka jingle shabar nakabanta kate kalempong une ulambar nyo ula ban wengno yaki jingle kai ki ba shabar kat kum ka khubor hanrei parlo mano ban tep iya kata yole se kane kan sa urlong shisha namar habang ipe ya Cristiano Ronaldo uye trang be yaki jingle kai bat kam tame kane ka jingle kai kade ka jingle kai ka badon kam namar kade ka Champion League bat menta parlo kum kiru it football hadin kato kane banai ngeliyo biang ban sakhi yaki jingle kai hakilik baper jong ka parthai namar lasdang no iya ka samo yele kai jong snem arjar san arpun reu bat menta kamin ka jingle kai Premier League kan sedang no hapadeng ka Liverpool pyrshah ya ka Bournemouth akapor khat arsteng te parlo lada phikwa ban pe ya kini ki jingle kai ki baman kasni phila ban join ya kaling alabu haka description but haki comment section kuble shibun